Kejingwan jing Kyrshan ki Seng hima ki bakhor jing job tang mar ngut ki MLA kata ka VCK ka CPI bat CPIM haka janmet jong ka pratare gu jemmang arjar arpun riu kala penong ya ka Seng hima Tamil lagat vetri ka zagam TVK bat Congress bandap ya ka jingdon number bashispa khat prangut ban Thaw ya ka Sorkar hat Tamil Nadu. Ke TVK balam khmat do Vijay u aktor bapau khmat haki film South Indian kala job hadu shispa pratali ki constituency naka result election MLA arajar arpun rio balapen bana haka South regu jemmang arajar arpun rio hindrei kaduna kumba khatwei ngori e ki MLA ban Thaw ya ka Sorkar kadaw gajing duna hadu khatwei ngot ki MLA kadai namar bo Vijay uba job na artli ki constituency un hab e no ya ka constituency kat kum ki kendon ka Election Commission of India. Watla kala don ke Kyrshan da sanwat ki MLA ke Congress kan number kadang poi tang shispa khat arngut pat kam kot saka shispa khat prangut hendrai daga jingwan kini ki lightly ki Seng hima ki badon mar arngut ki MLA menta kala poi saka majority ban Thaw Sorkar haswa kene kala mi ke jiyakhi ke balam khmat dagi nong trai ke TVK bat ki nong Kyrshan Congress kum ke jing persha ya ke jing pam khot ulat ke te ke jella u Rajendra Vishwanath Arlekar yo Vijay ban Thaw ya ke Sorkar haka nyotare ujemmang arajar arpun riu haka jiya kendo ka baar hapadeng Vijay bat ulat nakaliang ulat ulapha ban wanra ya ka number ban kam Thaw Sorkar hendrai ki nong Kyrshan ka TVK kila dawa bare ban sha yo Vijay ban pen i ya ka jingdon number haying dorbar kumban syukudo baki Seng ki bahe kum ke DMK ka ba job na sanpo khandai tli ki constituency bat ki AIADMK ka ba job na saupo nyotli ki constituency kimsum ladan ka jiya trai lang ban wan kam Thaw Sorkar. Habatin, pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habatir u atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya